Hello, check. Por kelade bengin sedang no gejing sekri jongi ne gejan met. Isongo u play belong ringkat bengi. Bada gejing isnai gejong u. Upela ingi sai sien pat bengin dan ne gejaga kat ne. Apa yang sobhai pi barok haga keteng ke batang tam gejong Jesus Christ. Apa yang sobha kum ju ipi ki basong gi yeng isam ki badan ngono gejaga. Ki blak loy. Bada snok lang bat ngi ne por ne gejan met. Ban syakri ban penamburam yêu trai bông nong penem jengi, si kentian bagi nyak ceprang, an pulih pi nak kentian ke jong blay, nak Steve Paul, syakinong Hebrew, kalau nong ke bakat ar ke dekat ke bakat pesan tertel, syak skor bah, ki kentian ki baong kum ni, tu sumar ba penam kentai no yêu tau bakren, namar lada kita kim Syiemlieh, haba kila kentai yêu ta, ubala maham ya ki ke kendau, sakat no tam te mengi, ki ba pai no tau ba maham na beneng. Ubah kata ketien jong men kata kala penki ya ka kendau Henry mentau la kular udah ong sa siwat syu ngan pen kenyo om tangai ka kendau Henry ka beneng ru te ka ka ketien sa siwat syu ka peni kata keting pen kerja ya kita ki aka ru ya ki bala penki gom ya ki aka ru bala syu tau kenang bagita ki aka ru ya ki bom syam penki kenyo sa laba kumta habangi pediang ya kahima ka bamla ban penki tongin yo kajing sngongu da ka bangin ai kajing syakri ka pen sngo bha yau blay da ka buram bat kajing tiang buram ai gini gentien kan long kajing ker khu yingi we pi we inam dan ngani ka jaka tang bangin yele niam nani ban pen sngo bha na pen bar ngai no no ini ka jaka ka dei ka jaka ka blay lo play ka lat bangin pen bana ya ka tien ka jong blay bangin lum lang ban mani ban ro ban pen krau try da ka buram ngini yang lang ni ka por ini pengentang ini kapor, pengentang ini barok ibu yang ini, ini yang dah kejeng lah kejongi, ini ini kar karpat kejeng dar kat kejong try, tong ini dua ilang ini kapor, ablay kupa jongi bahab neng seisian pak ini kejan miat ablay jonga, ini yang akamat jong me kupa kumi kon kejong me ablay jonga, try ini pengentang kue nade ablay jonga, saat ini dekat senam kejong me kupa, angin lagi bed benrong jaga kat kejeng isnai kejong me kupa, nama day kejeng isnai kejong me, day kejeng isnai kejong me ablay jonga, banginang yok ini kelat ban bani ro ban pen krau ban pen nambura me keteng ke jome ko pa bagi yo kene galat ngene ke jaga ko pa ban pen sapreng ke gospel ke jome ablay jonga trying ida khat kar pa ke jingdor kat ke jome ida khat kar pa ke jimpen sle ke jome sem ko jome ko pa haleluya kum kada ke ching buram ko pa ke jingdor men sem ko jome ne ai ngi we ko pa nginang ban toy ban men sem ko jome ko pa haleluya age jingpen sle ke jome ko pa kan toy kum jo ko pa sigi yeng isam ko pa hagi no jaga ko pa haleluya kibala long la klo ko pa ban snok ni ne ko por pa ngada duai ko pa bagina chum khai ko ne ko por am le juga kena pengentang la de ko pa haleluya pa me ko pa men yo ban le ai ko batmai nama me lo play jungi ba kwa ban ai ban le ai ko batmai ko pa haleluya agan thono jungi kan kwi ke batmai trying yang hang ne ko pa am da hok ko jungi am da chingla ko jungi ko pa yang hane da chingai ai ko jome yang hane da hok ko jome bam la pen kop ai play junga try men yo buram la ba ka ne ko chan me ko pa haleluya da ban se no ko jungi chakri ko pa gimana lami ka menting mana ka jinga ro ablay jonga abi na ka por ba jong men sem ko jome kila ban yala me pailang jome chaka khat ka jing snai jome ablay jonga bangin rong chaka pertai ban jam sem bakat bangin ang mane ngina ya ro eme ablay jonga na ka jaga kan da ka por jonga jing pelai kan da ka por jonga jing ben khia kan da ka por jonga jing ben em lo ba ka tien ka jome ablay jonga try men yo lo ka pura man ka jan met ablay jonga ha ka theng ka jong Jesus Christ try no penem jongi duai amen but amen hallelujah pila ban syang Ningapur an IT no ha praise worship we la mingi jing mani ke jing ro Hallelujah Hallelujah ting le tang ni ke jan be ni pen crowd ang ring ke ko chung dry le tang in ida ai buram shi shayo dry ni ke jing rai blessed be our Father in heaven, how we love you. We lift your name in all the earth. May your kingdom be established in our praises as you
your name in all the earth. We lift your name in all the earth. May your kingdom be established in our praises. As your people, we declare your mighty word. Blessed be the Lord God Almighty. Oh, who was and is to come. Blessed be the Lord God Almighty, who reigns forever. Sing it right. Oh, blessed be. Tinggalin langit niya, Yega. Tinggalin langit bersuara ng Tuhan. Almighty, who was and is to come. Blessed be the Lord God Almighty, who reigns forevermore. Who reigns forevermore. Who reigns Tuhan yang bermenang, Tuhan Yesus. Yang kekerteng kejomnya Tuhan yang kentir. Yang kekerteng jomnya Tuhan kamu sedang bagi kebaikan kekerteng. Oh, you are menang dan semega jingiro. Oh, Jesus. Tinggal langit dengan jernih, tinggal langit yang roh, langit Tuhan dengan jingkeman. Amen. Hallelujah. Tinggalin langit berkrau ng Tuhan dengan jingrai. We enter your gates. Kalau lang dengan tap na yung jingin. Into
Nonglam. Forever and ever. Forever and ever. Oh God, you reign. Oh, say sing it from now. God, you reign. Oh God, you reign. Oh God, you reign. Oh God, you reign. Oh, forever and ever. Oh God, you reign. Tuai ingat ya tuai Jesus mensen syara tuai ni gajan me. Ingat tak kertai ke jom me tuai ke ni mendan bo. Oh Jesus mensen syara ke jingim jingi. Mensen syara tuai ni ke jaka tuai. Oh Jesus. You reign, Lord, you reign. Oh, trying again. Oh, but missing shadow, trying not to go last. Trying again, and you check up and crowd you me, try. Oh, Jesus. Trying you money. Trying you want to crowd you me, try. Oh, Father, we love you, we worship and adore you. Oh, glorify
Nongpoh. Ngin langin mani langin utwa. Ngin pendan buram tayo kertai ke jong twa. Oh, Jesus men yolot buram twa. Twa mi gedonot jingi twa.
Jesus ยังไงก็จะมีทวาย Jesus มันเป็นมนาทวายยังไงจึงคราวจอมเอทวาย Shimlon mamir try Jesus jimani jim Oh you are manai shimigabu Oh take these hands lift them up I am not the strength to praise you enough I have nothing, and I have nothing without. Take my voice, take my voice, pour it out, let it sing the songs of mercy I have found. Oh, and I have nothing. Oh, and I have nothing without. So you sing it while it was done. Take these hands, take these hands, lift them up. I am not the strength to praise you now. Oh, and I am nothing. Lord, I am nothing without. Oh, take my voice, take my voice. Pour it out, let it sing the song of mercy I have found. Oh, and I have nothing. Lord, I have nothing without. Our united shall thrive. Oh, my soul, and all my soul needs. So your love to cover me, so the love will see that I have nothing. Oh, without. Oh, take my body, take my body, build it up, build it up. May it be broken as an offering of love. For I have nothing, for I have nothing, I have nothing, and I have nothing. Oh, without. All of the silver jacket one. Oh, my soul, and all my
let it glorify all that you are worth. And I am nothing. Oh, I am nothing without. Lagi na lang suplay ko pura. Oh, and oh, my soul, oh, is so your love to cover me, to all over will see that I have nothing. Oh, without that I have nothing. Oh, without. Tuan gimla bagi le ya tuan, gimla bagi long ya tuan Jesus klap bagi. Yang ini kejar biar tuan Jesus berpendet ni dia keman coba tuan. Oh, Jesus. Oh, you can dear oh, try me
Tuai Jesu ban yang begila bagi berkat Tuai. Ia gini kejan mir Tuai Jesu ban ayo shimi kuburam. Shisha Tuai bagi wan shisha dekat doa nuat jingi barobat mani mir. Isu tu Tuai ayo kan nuat jingkau doa Tuai kertai kejam mir doa Tuai. Tuai yo man ayo shimi Tuai kejingi ro. Yo man ayo shimi kuburam. Kertai kejam Jesu. Amen. Berikut kuifi filamen show. Ilom sunan gijang. Our Father in heaven, how we love you. We lift your name in all the earth. May your kingdom be established in our praises. As your people declare your mighty works. Blessed be the Lord God Almighty, who was and is to come. Blessed be the Lord. Father in heaven, our Father in heaven, how we love you. We lift your name on the earth. May your kingdom be established in our praises. As your people declare your mighty word. Blessed be the Lord God Almighty, who was and is to come. Blessed be the Lord God Almighty, who reigns forevermore. Blessed be the Lord God Almighty, who was and is to come. Blessed be the Lord God Almighty, who reigns Hello, check. Hallelujah. Yang u play tungin ong lai sien Jesus Christ do they try but I brom nam tak ne jing mane jing ro jung ne jan met. Jesus Christ they try. Jesus Christ they try. Jesus Christ they try. Ka brom ni ai show play. Ila poi shwe Bynta ban pengen tang ne jing ai ngu. Ang khot ibasan. Ibasan jongi. Sorry, maaf ma. Khot ibasan jongi sekretari. Ben wan ni kapor man pengen tang ini jing ai ngu. Kumjo ben ai ke jing pen bena nang ni la dodon kono jing pen bena. So bah maaf yang amu. Tuang ini dua iswa. Tuang ini wan khmat jumai kopa neng kapor hari ke janmiat kopa.
ngai nguk ngisong troim te kejing pha kejing ek jing snai blai ke jom troim la pala ngi ni ke janmet ko pa banyalum lang kum ni try karena mane banyaro ban borom ke tai ma khoi ke jom ko pa try wan ra ni kejing ai nguk pa khmat jom ko pa ni ko po ni klub mat ko pa ban kan tang no eki try ke tien ke em ke jom ko pa ma shino troim ngi plan kam kan try kan long bek try ban panya de khima ke jom ko pa kur khu pa gi brio baro bla ai ko pa bla kershan ko pa ngi try kanat bless ki try ki liang ki benta baro pa jong ki jing em jong ki kam ki jam ki ki try man la ka sngi ko pa hak teng khon jom Jesus Nazareth amen but amen ko fin Syiemlieh ke kini ki long ka tu ka ni ki jing mana ke jisang ni ke jaka kalong ha kapor sau shiteng man ka Syiemlieh but ka ngidon ka Bible study man ka Tuesday ha kapor san beji janmit akan ni ke jaka te ngindon ya ka nakaliang ka prayer committee kilai penbet makandon ke Jowai ha kapor nriu beji janmit naru ka ni ka khat sau tri kata kalong ka sngi thodeng Friday khat sau tri Hagapor nriu beji janmien, but ladep kini kejing Jowai kan don ru kejing Jowai miet kitu ki bakwa bansyong kejing Jowai miet pilong lai lut bansyong dolawai kini kejing Jowai keba Hagapor nriu beji janmien. Dia sakawai pat kejing mana ni aingu yublei ba hakani kesnam mentangi layo ban sedang sakawai kejing syakri kata kalong kejing sengkentai. But kejiseng entai kan long lakat santrik kejiseng meningkong jong kejiseng entai kan long lakat santrik hagapor sau beji janmit tek kani ka hap ka Syiemlieh maaf si sajang te nga karpat ifi barakhai ki kentai ki long kumi kena samla kum ju banya long lai lu banyawan banya shim talang ha kani kejiseng te Hani kapor kidon gini ki prayer request artli ngi ngakwa menginya lek ngi duai lang. Ngi duai na menta iba jis iem ba iyo mo idon ga jingtap air mo menen sniu kpo. Dia ngi duai ru na menta I Arian ringki ini ru im dadon hakamet ka basyai ka bakhlain. Dia ngi duai na menta kini arngut na menta iba jis iem ba I Arian ringki tong nya lek nya duai bat ngin ngai bang ni ke janmiet ublei un pen khia ki hagni ko por nya lek lang nya duai trying I wan khmat jome ko pa ni ko por hani ke janmiet ko pa ngi aingu ngi songo trying to ke jing pha ke jing snai blai ke jome ko pa trying I wan ra try ba jis em ni ko por ni clip mat ko pa try kani ke jing tap air baro pa try kana ka bele ka po ji ka mat ke jing trying in hukum kan ken ria no ani ko por hani clip mat ko pa man ngi ngai try ba de ke jing snam ke jome try pen khia try ba jis em ko pa hani ko por ni clip mat ko pa trying in the duai hukum ju try ke pa nam tai ba Arian ringki ke try kana ko pa bedan ke try ke mat ke pa bom syai bom khlai ni ko por ni clip mat ringi ngai ko pa try kana ko pa man ai you ke mat ke ba kai ke ba khlai ko pa ba ke ba syai ke ba khlai hak ni ko por hak ni clip mat ko pa try man dan ke bam la bat me ko pa baro long ke bala sudah ko pa hak tai khon je me Jesus Nazareth amen but amen ko bless bon ten ko por nga IT biang pa pernya jeseng boleh sebut pesan jenet teng lapoi segoi ke po segoi ke Bynta bangin ya yo sngo no ektin ke jong play nget ngi long ke bela kre kumju ke bidana ki yeng ke sam ngi me ki shu ngi brom ektin ke jong play hang ne ke por te kam da pen slam shu an ai no ne ke por baro hang syukri jong try Mr. Iban Syiemlieh ban ai ektin ke jong play tungin pedang brom I dek ma ai jeng tap ti brom play Hallelujah. Tony perta Royal try daga sur ga jamba bat ga donor ga kemen laisien we are lie Royal try Tony na jing tap ti ga jam try ngasgo kemen ba nadu menang wadang syong hang tai habang idang mani nganget na preng jong fi firu fi mat itu ga ju ga bangayo sngo nga ngayo sngo ya kenja feeling
mo ho ngi kristan ngim de ban ya de ka feeling de ka jing sngau hen ring de ban ya de ka jing amen hen ring mene kat bangadang syong hang ne kat ba ngidang ruai tu ka jurai ka baong glorify your name kat ngidang ruai ka tu ngayo sngau ye ka presence ka jong play amen ngai firu fi sngau to ngin ai ka jing tap tu try na ta ka presence ka jong play ndang an pen slam syong an ya ka tien ka jong play ban kwa ban ai shwai ka kerteng jong ni ka message ni ka kerteng jong ni ka topic ngai kerteng ka Jingsheptieng yo try the fear of the Lord to ngin ong amen ngani tu ifi kumno ngapoi syagani ka topic kumno ka donut jonga bat kumno ka jingmut jing perkhat jonga ka poi shat jingmut syagani ka topic ngadang syutip igani ka program dang arlais ngi menta but ifoni pastor ngai ong fin hab hirap ban kren ngi tin jong play na mai don se Jowai menta but hajing si siya ngalas ngau tieng ngas ngau seir ngong ngalajan ong ringa ken mau bagi priu ki jong play baro ki bau ra si drong ki beslur amen tengok ngarungan turbe amen ban ngong tongan le nrei ngaduai na mari phone yang ngahapor ngang don office ban nga suduai sa na do ketu kemba arlais ngi menta ban nga suduai sa ngong try kaingan kren Setiap agak donut jonga kapasit kelang gading agak donut jonga kadai ben ya jing pensele agak jong try agak jing shisha ngamut ban kren ya anointing of the Holy Spirit ka jing pensele jong mense makut ban nga dua ya sngi Friday bro shisngi ban nga ling agak donut ngong try mem sha ne ban kren ya ne ka topic ka bangas ngobang ka anointing ka jing pensele balay nga ling agum ta try nga kwa palate men ai ka impression men ai ngai kata ka ya ka jing pen scam agak donut bang ngak kuatip try ke aiwan kren si bon men sawan yelam gi khon gi jong me gani gisngi ngak try ngam kwa ban supen dap program amen ngada kwa shisha ban abang dua ye go Friday men made ban abang dem hadin mga dap bamja ban abang dem hala ge jong ge jingtiang ong try ngaling a ngam tip go try kai kata ge jingling a dai ge jing pisa mga tieng mga seir ne ka dai ke ai ke ai ban ngong try ai se ge kubor ke ai wan kren ban hakata ka por ngakan mau kan san ni gawai nganget ka diga jipet kan mau ge jong play ban ngakan mau kan san bangidang im tangkum bangidang yat tangkum ba shi post ngi hauli usnam betmai amen uni usnam arjar arfuar ubnai beningkong January ngidang yat tangkum ba hapo shi post ngi ban ang try uni usnam betmai ai ga kubor ga betmai amen ban ngapurkhat ban ngaduai ban hangtang akan mau kan san klak ai gawai mga kan mau baga ne ka snam wat ki snam ki bla lejru akini ki ar snam menta ka don ka Jingsheptieng ka don ka jing do jing kerman ka don ka jing bam sngo thau hakini ki snam ki bla lej artli ki snam ni do wat ki ba ej ba thon namar ka ni ka khlam bat ni do si bon ki aka ki ba pen kemen ni ka jing em ka jongi ban nga perkan on try wat mentang idang ya tangkum ba san rius ni ngila benas pang omicron ngila benas pang ke khlam bat kata ke jing penting jang ki news bat ki khubor kat sebang ilai kedan beda ke jing penting bat ke jing do jing kerman ngakan mau kan san kat bangadang duai ngong atrai ngan ai ka khubor ka bangan ai men siem ki khun ki jong me mengim dai ban Jingsheptieng amen tin rai nga perkat mo ngaku afin shaskor nga perkat ngong atrai ka long neam bo breu nem Jingsheptieng kalong ne em da kalong possible ne em ba ubreu nem Jingsheptieng fila ju perkhat dia kata hato kalong possible ne em ba ubreu nem Jingsheptieng ngala ju kli gani ka we je seng bangalej ngong rakti ubreu la ni ka breu ki bam Jingsheptieng bam dan bara ngada para ifi mentaro ngong rakti la da ka don film ju tieng ha jing em film ju don Jingsheptieng fi tieng ba ji ka ai ra ka ai te fi tieng he amen berkat bangadang perkhat ia kata wang atrai mla ban weng ia jing ting naga donut lani naga jing em jong breu na dobu adam uha baga pop haga keper Eden Genesis na do ka tu ga kliman ka jing ting ka rung hau Adam amen baru Adam upet baru ken rianu blai hadobu blai wan ban wadiu wang ko Adam she medon baru ang ngating first time ka kentien ting ka rung haga jing long breu haga jing em jong breu but hang tu ngan sa sngo tu balada ngi berngam kanu nang niru ngi tieng he lada ngi kran jing ye kanu ru ngi tieng he nama ngi dai tang breu o breu usahi o breu but nga perkhat but nga duai ngong try ka long possible ne em but nga I ga way ke the Bible hang ne
ngan sa yat sibet ngan speni fi ba pleng ka bam la long ba breu num tieng la da don na pleng jong pi yang ni ki bam tieng sungo ba am da la wai nga ko apan jing mut na fi amen to i nga perkhat i gane on try le kum no ban nga i ka wai ki khat bible hang ni ngan da puli pliet ne ka bible jong fi kitab exodus long ba arpho nang ni ngan sedang i ka jing kren ka jong a Plia ke Bible jafi naga kitab Exodus kan long ba arpho kada khat khat prater ter nga kwa fin sha skor nga ke Bible ko ong kumni kani ka dei sipang Moses but haga jingalam jong u yegi kun Israel ha to ka jingyat lenti jong ki haga riklau Exodus arpho khat pra ke Bible ko ong kumni utau pat ba baro te ulayo i ya kita ki perthat but kita ki leile but kita ka jingsawa jong ka turoi but utau lom udah mi tedam te ba utau pat ba ulai i ulaken riano ken riano ngaku afin plej jumot dia ta kentin ulah ken riano utau pat ba ban ulah yang no na sya jengai kilai ong ru hau Moses ka pamut ki kon Israel ki ong yu Moses to kran ma me hangi tingin sngap nrai wat ai bo blai un kran hangi yo ngin yap ngan puli chu chu tiu Moses ulah ong hau tau pat ba wat syap ting na mare ka ban tenjo ipiu blai ulawan hang ni ong wat syap ting nrai ong pat ulawan baka Jingsheptieng jong u kan long hakmat jong pi ba fin om laptop ba utau pat ba ulat ulaya yang na siya jingai ka ba Moses ulanang yat siya kata ka jingdom ha ba play uladan amen fi ka Jingsheptieng hang ni ko ong begini ki kon Israel ki Sheptieng ha ba ki iya kini ka jing meding kini ka jing mitram ni ulob na mau play one ka kwa fin sha skor ba dei kani ka mga shat jing mod kat mga dang duai hang ni u play uong what Sheptieng henrai uong pat ngawan what if he la fi Sheptieng ne ham ka kwa ban ngap anta sipang ba fin digest kendian u play uong what Sheptieng uong what Sheptieng tang ba uwan what pat fi Sheptieng ne am fi yo ai kata amen tong ini ong lang amen ublay wong what Sheptieng fi ngada ong fi mene bangi tieng ni Sheptieng hang ni ko ong ki tieng ye ke jingyap baro ke jing Sheptieng ke jong ubreu ka dei be ye ke jingyap bi fin da wat ha ka bakhat do amen ngim tieng ban shong flight dei bingi tieng yo ka crash yo yap ngim tieng than ban shong train rengi tieng yo ka derail la ni yo ka accident amen ngim da tieng than ke ngim da tieng than ka jing shisha yo corona la da penyam amen ngim da tieng than yu tau omicron ki ong de kon jong corona na we na la da penyam ngim tieng re na marba i kumba ka jing yap ka wan na ni ka jing pang de hang tangi sedang ban kinyo u blay u yo i ba ka don de ka jing tieng hapo jong ba jong pi ngong i fi mena kalong impossible ya ubreu bu nem tieng but u blay wan da ka ni ka rukom ban ngan pen i fi ka ni ka secret ka bakrau namar bangi tieng fi dan la ka jong ka Jingsheptieng dan ki tieng ya ki heights dan ki Sheptieng ya ka ding dan ki Sheptieng ya ukso gumanga dan ki Sheptieng ya ka jingpang tang su kalatiak ka su dan istai nang ni la kom perkhat sniu tieng yo de no ka jingpang tang su ja ka ngila tieng dan ki tieng ya ka jingyap kom tieng ki kon Israel bangi dan la ka jong ka jingtieng but ka jingtieng ka sensyar yo breu ba ka pop ka wan amen henry u blay pat hang ni uong kum ni uong what Sheptieng na mga wan ban what if he dan na mi ka Jingsheptieng sngo kum ba ka contradict so mo blay ukran klik tedong henry ngan pen i fi ni u blay uong what Sheptieng ya ka ni ka Jingsheptieng ka bagenja pertai henry Sheptieng ya ka Jingsheptieng ka bagenja blay amen ya kata ka message ke mga kwa ban kran namar habangin sedang ni news nam betmai ngaku angin yo ka Jingsheptieng ka bedai no blay kenang bangin nem Sheptieng kelumar la dagiwan ki aka haga jingim ke jongi vi u blay u kwa ingi bangin nem Sheptieng tangba u replace ya ka Jingsheptieng ka bagenja pertai daga Jingsheptieng yo try ka bedai amen ngato ang ni kadon artli don tang arjat ki Jingsheptieng filaban lingo le si namar ki bonba ki bapule yeshpang ki phobia smo bagi ong daga bai daga ketien pareng ki bonba ki phobia ka Jingsheptieng yu ki babon ki ai ndrai katu ngapen nga ai ka category jong ka ne ka Jingsheptieng ka bagen japertai amen baro ka Jingsheptieng ka bon daga jingem ka jongi
kadai ke Jingsheptieng ke bekerja pertai. But segawai part ke Jingsheptieng kadai ke Jingsheptieng ke bekerja belai. The fear of the Lord. Amen. Tangan cu repeat sekendiat kenapa fin yo kem. Don kiba ong yang bafin keren bafi ya stat palat ngim jula abad. Tangan ya ngan repeat kat Tuhan ni. Dan tang arjat ke Jingsheptieng ke jing im jong priau. Lada firai ke diary ko afin thoi ke ta. Don tang arjat kawai ke day the right kind of fear dan di ke Jingsheptieng ke badai no blai. But kawai pat ke day the wrong kind of fear. Ke Jingsheptieng ke bangim day bandan. But uplay kwa ingi bengin dan ya ke Jingsheptieng ke bekerja pertai ukwa ingi bengin dan ya ke Jingsheptieng uplay fitem lada fi dan ni ke Jingsheptieng ke badai no uplay. Film de tieng tan ige. Film de tieng tan ige. Amen. Hang ni ngan penifi ngan should define kendian ngan ai ke definition. Kamut ayu haba ong Jingsheptieng yo uplay lande ke Jingsheptieng ke jong utrai the fear of the Lord. Kamut ayu. Udan we ubriu. Ubang ay kendo ulah hamrang ba. Ngai kendo ke jing embat nga ngade ubriu bas ngau tanada ban discuss pang ke Bible. Nga ngatang syue keran ngan penwan be ke Bible. Amen. Ban ngai kendo you tahu ubriu bat ulah hamrang ba ban nga. Bat ngai kendo bat udeu bampat pedang you try. Belai ngai thu ikatan mangan peni fi namar sibon ngilong kemuta. Bat ngipoi keren pang ublai ban ngapoi keli u pang ke jingem. Ban ngapoi keli u pang ki egi babon. Bat ha bakhat do ngasngau thu bu kelambat pedang you try Jisu. Ban ngong fi kelambat pedang wong em. Ngong balai wong ngam tre you blai jeng ki Kristen. Ngong balai wong namar ngai i ke wei ke jing you i. Bagata ka jing i kadai ke ba wat ki Kristen ro ki i gum tahin rengan peni fi ba nyim dai bandon gum kata ka jing i fi wong kum noi nga wong kum ne wong ai i bo blai jing ki Kristen u shong klik ti be gum ne hopneng wong ngai ba u shong klik ti be gum ne hopneng but habo pet najrong shani sekendau ye ki briau baro aga pertai u shu pet bet tang lanu begin bakla Usku update tang lanu begin laptop, but nda laptop ublay un sa ay daka jingpang. Udah le aku mnedi kitiru jingpang. Ngada so komik itu rangba. Uang hana accident hana ini way. Ini way yap jelop hana. Udah le aku tu. Ba ujer hang tah do mengalai komedi tu. Bawang ublay jeng Kristen udah ubah aptang bikin bakla but bafin sa yap artat bau ni ublay takada ngam tre yu ban pedang yu Jisu ngam tre yu ublay ubah em jeng Kristen dan na pedang jeng ni ki ba perkhat akata rukam yu ublay kum ukenja principle yu ubah straight ba ubah bat be yu deng ubah ladang bakla angin ai sha ai de jingpang ye kata ngalai jos ngau bonsen bagi mot be bau de ublay ubah ai ke jingpang reum de ublay amen. Lada deu blai wa ai ke jingpang unam ai u Jisu. Mau deu Jisu da ke jingjam snam jong u lapan khialu di ke jingpang jongi. Amen. Utau orang ba u ongkum ta han rehdian mengai slok bat u klam pedang u try tamba ka don hi ke jingshai ka tu kan ni. Ban nga kren u tau rang ba ban nga kwa ban kren ni ke message ka u blai haba kren ni ke Jingsheptieng ka ba dai no blai. Kam dai ka tu ke Jingsheptieng ka bangan ong da ka ktien ka ba hamadan kendian. Kam dai ke Jingsheptieng ke bangi tieng en. Amen. Kam dai ba fiting kumatieng yu kla. Moi papa jongai di nong sora in sa seneng mga bu ikata kentien ngan bu no ada ketien sora mai di na sora. Kam dai ke kentien ting et ngan ong no ada kene kau et. Kam dai ba fi kau et lan ni ba fi kau put. Nama bu ni play u de ba snil ba fi tang shu bakla ke lenti fi bakla ke jingmut jing perkat fi bakla ke donun ba fi bakla ke jingem ba uneu un sa punish fi am. Kam dai kata ke Jingsheptieng ngaku apa fin long very clear nadu menganang sedang ngene ke message ke Jingsheptieng you try kam dai bangi Sheptieng kla. Fio. Toin yang lang amen. Henry ke Jingsheptieng kepada dai shisha kedai gini ngathok ada ketien parengan seben gelakasi reverential fear. Ke Jingsheptieng brom you play. Amen. Kedon ke jingi fair ba fi Sheptieng kla ba fi Sheptieng burom you play. Amen. U play u kwa ingi bengin long in awe mo I stand in awe of you kedon tu ke jingrai worship. Ka ba fi yang ha ka jing fi lengo ya ke jing pa ke jong you play.
Finda puli ke kitab Hosea nong belai ngan nem da puli na mayo ke Islam. Finda puli na kitab Hosea nong belai ke dekat ke besan ke ongkum ni. Bahagi sngi ki bakhat do ngi em na am ki sngi bakhat do. Amen. Amen. Hagi sngi ki bakhat do ong u prophet Hosea. Ongkum ni. Wong ba hagi sngi ki bakhat do ki breu ki ni wat you play. But kin se Syiemlieh ru you namar ka jing bhajang u. Amen. Kam dai ke Jingsheptieng namar ba udiu bosneu ngasit mai ka tangan de perkhan. Ngasit perkhan de ngam te fiju perkhan. Ngasit perkhan ne em. Ngasit perkhan kum ning ong atrai la dan medeu bosneu tengah layap ba na. Long na. Marsen kien na bas jingtia dang step la krumar ke jumu perkhan. Ki intentions gila bakla. Ka ketien gila bakla tang na yeng. Dela let trai le te tip sure. Bang perkan au try la dai ba me deu play ba sneu ngala yap la. Ri ai ngo you play ba deu play ba ha. Amen. Ni sakri you play ba ha. U prophet o sa wong ba fin Syiemlieh you try namar u try u deu ba ha. Vi u play u yai map ba u yai sha ba u yai ne ba ni. Fila ju berkat ini basi bon ba ki breu ki yap bat ki pang bat ki mla tang ban hiar na jing tiaro ki don ki bagom kita henrai pi bat ngangi don hang ne ban sakri utrai hak jing si sa fi klem the bet ba ke jing em ngam penrem me kata ngarung along kum ta henrai try udang sha engi begin yang hang ne begin mani la da kam dei ke jing pa kan dei ke ai kata. Amen. Vi u blai jing i dei ba hang ne ngato namar ke jing ai ke dab biang engi. Ai ngo you play kata ni Syiemlieh you play ni buram you play namar ba ubha pelat ke senam jong Jesus Christ ke dan borban sat ye ke pop jungi ke belong past present but future ro ye ke bela let ke menor ke menta ba dia kata ke bela syai ke bangin seleru hadu ka tau blai ubha hang ni ngatho chpang ke unfailing love ke ni ke jing e jong play ke ba palat ye ka jing syampang baro ka bana bam jukut she bam jukut dai hang tang i Syiemlieh buram you play la da finang ban yo ye gane ngan sapen i fi gini ki points gi bangla thon ni da finang ban yo ye gane fin kham sok ro ban ya ni ka jing em. Amen. But hani nga tho ba ka faithfulness ki jong play ka jing yai ne ka long chudu gi bam jukut wat ka jing isnai ru ka thmai man la step phim sngo men ni ka ta. But ki born ki qualities ki jong ublay ki babha suda ublay jong you de ublay babha de nakata ka daw ni Syiemlieh buram mi ublay ngangai filong clear kata ka de ka bana sedang do mga kwa ban kren ngan pen kan mau fi ga way ka jing jam ngan pen kan mau kadan ka way ka jing ja ka kitab Genesis nong ba life way chapang u Jacob la da fi kan mau la da fi play Bible udani u thau jong u bagerteng u Laban. But uni ubreu ude bakrau ni ubreu. Udan ni ke Jingsheptieng you try. Ngan pen kan mau you feel da fi puli ye ka lenong life way brok away ka don ka way ka dekat ka ba Ukraine uni Jacob. Ngan sia tu ka story tang kendiat bagan Islam. Uni u Laban ude u thau jo Jacob. Ude u ba syutiare ude u ba shalak ude ba buitu. But ule shalak ngalaban ongan bo da ketien pareng u manipulate. Yau Jacob. Hendrau Jacob ude u ba hok ude ba biang. Ba Jacob ude uba bat ye promises ye jingkular ule julet hok re ka way ski ulap uni Jacob you te thau le jong ba uni ude uba le shutiare uba le shalang ha ka way ski u Jacob umut ban le no but wong kum ni lau jong thau wong kum ni wong metep ne am ngala yo ide ye jing le shutia jome ye jing le shalak ke jing le buitu ke jome thau jonga la da dei ba u play jonga don ban nga men jen dala pa suda empty handed wong kum ta. Kamu unam don ni show Jacob. Renga kwa ba fin concentrate ini way I point ni banga thoan ne. Ya u blay jong ni haga Old Testament ki address kum ne ki khot kum ne ya u blay jong ni. Ki ang u blay jong u Abraham, u blay jong Isaac, but u blay jong Jacob. Amen. Kisit ong may gumta la fi puli bahai ke Bible. Henry ha por bo Jacob u mention ni ke gerteng ke jong play u klam mention ha kata ka rukom address. U ong kum ne uang ba u play jong u Abraham ko Laban ku thau jonga lemda u play jong u Abraham but ka Jingsheptieng buram jong u Isa ka klam don ban nga. Ngan jin dala don daga keti sudah theli. Fi balai hang tu ngakwa man peni fi ke jing kai hang ne kendiat. Balai u Jacob
Uweng no ika kentien blay but ubu daga kentien Jingsheptieng buram jong Isak. Haga Jingshisha ula de benong ublay jong Abraham but ublay jong Jacob. Henry uong ublay jong Abraham but ka Jingsheptieng buram jong Isak. Mabinga jong Isak. Haga Jingshisha ula de benong kumta. Uong the fear of Isaac. Uong kumta daga Bible paring. Kita belai nga dua ye kini bat nga wat bat nga sayos ngau na way breu jong blay u bakrau u blayap nga dua ngong try balay me weng ye kini balay me weng ye ke kentien blay me bo da kentien fear of the Lord namar kano ka bangi Syiemlieh palat da jingem ka Syiemlieh ka jaka jong blay ke donur jongi lesi kan Khambniah inurino Ngakuaban penlong simple. Kano ka bangi Syiemlieh palat aga jingem. Lesi fi Syiemlieh iki priau ne fi Syiemlieh yeno enoro. Lesi fi Syiemlieh iki jingpang ne iki jingyap ne kano ngamla ban jer nang ne. Lada ka don kano ka ba fila Syiemlieh palat na. Ba fila Syiemlieh palat. Kata ka kelalong blay iki jingem jong fi ba blay sngoba. Amen. Blay sngoba la nang Syiemlieh palat iki eru. Ngalai iki priau. Kibala tiang palat yau corona. Hadu bagi saat keti kelam tep breu so. Ke masru kelam pelat so. Ngam benye kata. Ngin kongo ike health department, ngin kongo ike protocols ke government ngam benye kata. Ngin chupen kongo ike kata. Henry pet bahai ke Nonglum. Beladang ila Syiemlieh palat wat ike ni ke kelam ru kampen sengo bahai blay. Nama ka Jingsheptieng jongi kedai bingin Syiemlieh yo blay. Ngidi bandan ka Jingsheptieng buram yu blay. Teka no ka bangila Syiemlieh pelan. Kata ka Syiemlieh ke jaka jo blay ngako afin check bangan ya stat e kata. Ngan pen ino ay fina mga pia agi lai Bynta ay gani message. Katumentan kadang daytan ka introduction. Nga pia agi lai Bynta. Kawai gani. Ka ay kata ka Jingsheptieng ke jong try lani don ayu ha ka Jingsheptieng ke jong try. Ngan pen i katu kat ni. Kabaar ka bentangan pen i. Balay ngi don kam ya ka Jingsheptieng. Kejong utrai kejing kejongi. Balay, why do we need the fear of the Lord? Kata kadiga Bynta ke baar. Baga Bynta ke balay kum nopan ngin yo ye ni kejing Syiemlieh kejong utrai. Amen. Ngaku afin pli ye ke Bible jofi ke kitab Sam kelong ke bekat kendai ke dekat ke bekendai. Ladafi puli ngan syutong ngan nemda puli na ke na ke Bible nama ki bon plat ki dekat ang ne. Ladafi puli na ke kitab Sam kelong ke bekat kendai. Dekat ke bekendai ke Bible ke ongkum ni baka Jingsheptieng jong try ke long ke bekoj bad ke ne junom tau penbut inga ong ke Jingsheptieng you try penbut de kesur ke bejam ong ke Jingsheptieng you try ke long ke bekoj bad ke ne junom pai ki dan artli hang tu ki bahab ban ngau tu ke Jingsheptieng you try ke de bekoj kam dan jinge dai bad ke bejbo kam dan jinge dai bad ke pom kam dan jinge dai bar ka bekenja pertai ka dei ka bakoi bar ka ni ka baar hang ni ka ong ba ka ne junam it endures forever ka yai ne junam vi ya ka ni ka ngako ba ngin ngan kham kran kan dia kindan ki ki bangin kut no hang ni ka pertai amen kidan ki bangin haban pen kut no what ki jinge sengru le se le shai ngin de le chbeneng ngin dan kam ban duai ban bukti ki bapang nama habneng baro ki ba kot sudah. Amen. Lesingin nemdan kamsyu ban yelap ban kelab mut. Kumbang yelap akan ni ke pertai. Lesingin nemdan kamsyu ban duai terlihat lese. Lesingin nemdan kamsyu tu ki tangan keren ni ke bekerja pertai. Syubuk nganga deu breu ubadan ki achievement ki bekrau. Ngakot ki kerdan ki bekrau. Ngadeu breu bestart ban udeu breu spa ban kumta terter. What kita ki achievement jong haru ki kut hang ni nganda yap ngamla ban rai kita sebeneng. Amen. Ki achievement ru ki kod hang ni. But si bon ki kod hang ni. Ka jing don jing em jong ni ru ka kod hang ni. Fitep nrai tangga ni ka bane si strong. Ka jing Syiemlieh you try. Ka ne junom ka bamut sa beneng ru kan continue. Dai ka ni ka bang kwa ban kren kendian. Fi ngin hap ban kam concentrate lani ban pledge mot ban sim serious ya ka ka bau blay pen power ka tien ki jong u ya ka ban sa continue nang ni na pertai sa beneng. Fin hap ban sim serious gini. Ngasit keren kom ni ngasit penmai ki parlok. Nganam penmai fi. Mga doan ki parlok ki banganut ban penman mangi doan ki jidai ki bebiang. Ngasit penma. Ngasit ong kom ni. Fi Syiemlieh nem you try. Ki doan ki bang hooi ki doan ki bang em.
Baru ang fitem na ublay usya kajat pakan jah ka jingim ngan sa pini kata na Bible chibet usya ate pakan jah ka jingim jingi ka kamenru ka jah ka sngosi ru ka jah ka ngiyam ka ngirke ka ngishat ka jalun baro bar ka Bible ka ang ba baro ka ublay usya pakan jah ka jingim ka detang na gawi ka daw bang edi ngin Syiemlieh yo ublay ngan sa pini fi gani bar nga kaligom tay parlong bar kita ki bang le yun Syiemlieh yo ublay kita ni bang gom ta le yun Syiemlieh you blai ngau fitem na pila bandu you beneng ngau gom ta ngapen mahai ki ngau namar fitem blai ya kata ka bangin sale la shai la shisngi beneng la dau jisu wan shibet la dau unrong do ingi si beneng la ni la shai la ni hadin si post nam ya kata ka bangin sale beneng kadon ka ka bangi haban pen million lupa kat mengidang ema ke purtai. Amen. Lada finang bandani ke Jingsheptieng ke jong ublai ke Jingsheptieng buram reverential fear. Kat ba fidang emang ni ke pertai fin sanang benle ke ni sebeneng. Ngasis ngau tenat dia ke Jingtho jong Rick Warren. Buang ublai ukamlong interested. Bani ke convenience jongi. Bani ke comfort zone jongi lani ke comfort ke jongi. Ukamlong interested ban develop ke karakter jongi ngan keren ke kasih. Bani ini jingsuk ibang ikwa man laga singi ngitingi duai jingsuk ban. Sukwa sok ban ke ero. Bani ya kene. Wala daw blay ukular ba ai ke jingsuk lang bau jisu bani ya kata ke jingsuk ke convenience jongi. Ublay ukamlong interested ban pet ngi develop na em. Ngi san na em kani ke jinglong Kristan jongi. Nama kani ke ba kani ke karakter ke bangi don kani ke jinglong Kristan ke bangi im mentaman laga singi. Kadai kaban sa continue siya kabam jukod. Nakata ka daw, fi hang ni ko ang baka Jingsheptieng you try, kadai kaban sa ne bam jukod junam kabamot ngin hap man Syiemlieh you play habneng. Lada fi nang man Syiemlieh hang ni fin sa Syiemlieh sa beneng. Lada fi nang man Syiemlieh hang ni ngong i porlok fin do beneng. Ringam ong katay fi fin yo i ka beneng. Nama fi pediang you try. Bat kumta ter bat ngan pedi fi kani ka kitab Ecclesiastes kal nong balai. Finda puli kitab Ecclesiastes kal nong balai. Dekat ke bakat sau, kong kum ni ke purpose. Dak Bible pareng ke syai. Dak Bible pareng ke kham syai ngakwa finda puli Bible, puli waju puli tang ke Bible kasih la da fis ngau tu ke pareng. Puli lang nama ke kham syai. Finda puli dak Bible kasih kam da syai ke ni to ai lat ingangan puli dak pareng sa paraphrase ke kasih. Finda puli ke kitab Ecclesiastes nong balai dekat bakat sau kong kum ni the purpose of God is that all the people and men should fear him. Ngasit keren ni ke purpose hang ni po ke youth ministry ke jiseng samlah ni ngasit ajing kai sibon ki samlah kumno bangin Syiemlieh ke purpose ke jingim fi tem nam ba fi don jingtmu no blay ke bakrau rakti blayo ke jingpenem rakti ngakwa ban pet ra kham si jrong sibon fira to penihan no ko blay sibon fit ke Bible ko angkom ni ya kita ki ba ulapenem fina prina ke sti jong Timothy ke baar ya kita ki ba ulapenem ya kita ulakon ya kita ulatmu fitem nam fidan jingtmu ke jingem fidan ke jingtmu ke ba crowd ke jingem u blay umot ban ra ya ngabat e fi se ke jingtmu ke ba crowd ke calling ke ba crowd ban gidan ni ke purpose ke ba crowd ke jingem bau blay ku aban pen iyengi fi kani ka purpose nai kaya per ngan syukran kumta ngan pen ifi kaya per kawai na kawai let's say ka purpose jong kini ki leaders ani ka don da kawai ya pi da kawai yang ha da kawai u blay khat lala ka jong ka feel lala ka jong ka area don ki bada na ka full time ministry don par ki ba khat sya ka market based ministry ngalaban ong kumta ki bam da day at nang ni but u blay don lala ka jong ka purpose ngidan lala ka jong ki jing ai amen ngidan lala ka jong ka jing khat rai tang ni ka way baga purpose ke jong play ke jing mu ke jong play ke dai ye way po way ladang ye per ke jing khat ladang ye per ke jing mu ladang ye per ke jing ai ke jong men semba ko jru rai ye ne ka way tingi klame per baga ta ka dai bo baro breu bat banget bat bamget kin Syiemlieh you play. Amen. Kata ka ke Jingsheptieng you try. Finda puli wat ka ke city si ke Philippi gel nong ka baaro. Si phang ke jing penem mentan nga parak TV menubla yo jing penem. Hang ni finda puli Apostle Paul uang gum ne. Uang to trade up ye ke jing penem da ke Jingsheptieng ba da ke bakinyo. Filaju puli kata.
to try depth ye ke jing penem da ke Jingsheptieng ban da ke jing knyo ngi shit ye boast la ngi khlo la ngi thu khana ba utrai ula syam ngala ni ngala syam utrai but hakata ke snem but kumta but bangila yo ye ke jing penem bangi ngau tana de kata ha ke jing shisha ka khlam kot tang kumta ya kan ni ke jing penem ke bau play ula bo apa jonga ba jompi ula ai ngin hab ban pendap e kini da ke bangi don ni ke Jingsheptieng utrai la if you don ni ke Jingsheptieng utrai ke badai no play ka ta ke de ke jing trade up hagan ni ke jing em kat bau play 41 shau kat bau jisu 41 shau la ni kat bangi klam pat yap nang ni ke kendo kat bangi dang la ban ring men sim ngin hab ban trade up ye ke ni ke jing pen em ke bau play ai po jongi bar kan ni ngak tho ang ni wat ke stigi fs kal nong ke basandro fin the police pang ke submission buang to fin pen red iway pat la ni fin pen hapo ha ke Jingsheptieng utrai ngasih krani gini ki paralog jonga wat yala dia runga krani gini but teng ngi ki kena samla ngi ki ba ki khod mo jong ki me ki pa ngi sai la pala di ki me ki pa ngi mla ban penapo kat ka ba ki sneng teng ngi tam sneng fite balai ngi tam sneng dia nak daw ngi klam don ye ka Jingsheptieng ka badai no play dia bengi klam don ye ka reverential fear you play hang ni ko ong submit penapo pen red ila dia ko ngo iki megi pa but iki leaders haga jing shisha ngaru ngaklam dan not ba ban wan keren hane nrenga supen submit iki jing pen ya jeng kini iki leaders but namar balai ngayele ban kat bala bakan iki Jingsheptieng utrai kan don haga jing em ke jonga amen natangan pen isu show ifi hne finda puli kita proverb lu khat khandai kal nong ba arfuar kumta ter wat ka ba khat sauru ngasu ya stat nama gedang bon ki points finda puli sa puli bhai ki kita proverb khat sau khat khandai arfuar ke bible ko ongkum ni ha ka Jingsheptieng utrai ka don ka confidence ka don ka jing scam ka Jingsheptieng utrai ka don ka pukri jong ka jingem ha ka Jingsheptieng utrai ka don ka satisfaction la ni ta ka jinghun ye ka ni ngasit kran komik ki parlok jonga hani ka tho long life la ni ka ta ka jingem slam ngasit ongkum ni fi enya mi utrai jisu ngasit kran komik ki angi et utrai jisu ki parlok ki bla priang utrai ngo fi ko ana mani syam no utrai jisu ki angi kwa hi mani syam utrai mangi et da tengok ang la da fi kwa apa la da fi pang nai di dawai ba fin yap no ba fin kendo no ba tau ba fi et bat ki dom nga ki ong am long fi kata de up ngin da em shwa boleh ngi ai inject word ngi ai vaccination dan apa yang ngi beteng bagi ai vaccination dan ki ai vaccination mendai bagi tieng nama ki squat tamban ai vaccination dan kum kita boleh ngi ai kata boleh ke sarkar ka fa ai ka ba ngi nem yap nama baro ubreu kwa bagi nem islam ma pertai amen baro ada ubreu kwa nem islam mdan we rubam kwa nem islam baro ngi kwa nem islam la nyo tang kitu ki breu ki ba bapli ki bang isnai ki ha ba depression bar kitu tikim da kwa than banem ngan sapin iye ka taru shiben barong i kwa ye long life barong i kwa ye ka jingem ka bajrong ngia di dawai wot ngim kwa ban le chi hospital ban ngim kwa ban yap ban kum ta ter ko mong i fina do besdang ba ka Jingsheptieng jungi ka dei ba ngi tieng yo yap ngi kwa bi ban em sana ngi kwa bi ban don hang ni la fi kwa ye ka long life ka don ka jingem ka ba dap da ka jinghon satisfaction ma don ki briowi ki bam hon ni jingem ngalai kendo si sen ngalai ka we ka yeng yap riu ngalai ba we parlok ka dei stigi outskirt jong ni ka nong ba jong ini Shillong ngalai but uyap utau rang ba ubla kham temen but itai lok idon hang ta but isyong ba isyong hang ta ba utau parlok udang lei ban ai pisa ngalai lang bat ba itai temen irkhe itai lok jong tau ba yam irkhe hang ta ba irkhe ba ukuli to porlok jang awang o boleh irkhe ba yam ilong ma boleh irkhe vi kemen se ya film tip ka jing kemen bo yam ni lok jang a o ka jing jar por budang emune se ngam dan jing hon khendia ru ngala kwa ban yap tang ba yap show ni ba ngas ngau snei tu ikong ngam not ban kren namar
Mongi gibrang kena samla ko ngi le grand than ni gibla rang ba ban peni than reng asu ong ga don ong o ngasom sen ai ni kong ba i tu ba kat no post nam mi jin jar ba im don jing hon but itati don la ga jong ga problem le se ga problem bar utau lok rei ki don de gi we pat ki brio ki ba kim hon na ki la pois ki kerdan ki ba jrong ru kam don jing hon ka pisa ka pun rum don jing hon ki kali ki bon rum don jing hon Bakat ka bangile ting im dan jing hon. Ka Bible ka ong hang de ba la da fi don ni ka Jingsheptieng buram ka ba dai no play the right kind of fear. Fin don ni ka jing hon baru play. Amen. Fin don jing hon. But hang ni wat ka holiness rumor ta ka jing em khoi. Nga thoi ka ne. Ka ni ka de ka number 1 priority jong play. Ka bangim ju kham ye keren. Maka e pelat. Wat mangaru shomon keren ni ka ni ngada perkhat ba. Maka ia pelan. Wat ka jing em kuat ru ka jing em. Ublay wang be holy, for God is holy. Em kuat nama ublay long uba kuat. Ko ia pelan. Rela da ngi don ni ka Jingsheptieng ka jong ublay ka donot jongi, ka jing em jongi. Hang tang ni laban long kuat. Amen. Tongan peni fi ni ka Bynta ka baar. Ka tu ka dai ka ai ka Jingsheptieng jong try. Lada fi perkhat ba igini gi promises ni gini gi jingkular gi jong play ngindai gi babet gi bam tre igni nama ka jing jrong jong gi jing em ro ga don hang ne ka spa ro ga don hang ne ka buram ro ga don hang ne ka jing hon jong ga jing em ro ga don hang ne ka confidence ro ga don hang ne ka pukri jong ga jing em ro ga don ha ka Jingsheptieng u try baro ga don lo da ga Jingsheptieng u try lada dai gi babet sisa dangin kentaj ge ne Ngadang perkhat el ding ong try la dang kentaj je gani the right kind of fear ngandai bro bobet ubo tas ngeng Nrengan peni fi gani ka Bynta ka baar balai ngi don kam ya ka Jingsheptieng jong try kade gani ka bangakwa ban kam shong ngan kam shong ha gani ka ji kai balai ngi don kam ka Jingsheptieng u try ngan sedang sho da gani ka we ka point ka bang yetip lot na du jeseng kena Kabang ka Jingsheptieng u try ka de ka jing sedang jong ka jing start to ong jong ka jing start ngan mo kran thani ka ta ringan kran ni ka we ka Bynta play bar nga ka Bible na ka kitab sam kalnong ka ba shispa lai ka de khat ka ba nyo ngwa fin play ka kitab sam kalnong ka ba lai ka de khat ka ba nyo kanita ka de ka mga sngaw tanan balay ngi don kam ye ka Jingsheptieng u try Ngakwa bakandang ngam kata ka jingkli. Why do we need the fear of the Lord? Haga jing em jengi. Balay ngi don kami ka Jingsheptieng u try. Puli bat ngai ka kitab sam lenong ka ba shispa lai ka dekat ka ba hinyo. Ka Bible ka ongkum ni. Tongan puli na do ba sedang na makani ka sam ka bangi puli ba. Fina puli na do ka ba sedang na do ka dekat ka ba ningkong. Jong ka lenong ka ba shispa lai ka ongkum ni. Kumensim jong atu ker kuyu try. Bat baro ka ba hangai ka kerteng ba ku jong u. Kumensim jong atu ker kuyu try. Wat klet ika jing le ba jong u baro. Uba map ika jing le baman jong pa baro. Uba shnai ika jing pang jong pa baro. Uba pen emi ika jing em jong pa na ka jing jot. Uba pen pang pan sngya de pa ka jing le isnai. Bat ki jing isnai ba jam. Uba pen kadang ika shentor jong pa. De ki aka ba ba. Kat ban pen thamai ika jing long samla jong pa. Kum ka pukni. Kat ka ban riu. Utrai ulale ika jing le hok. Bat ika jing bishar. Ikita baro. Kibala ban ben. Bat ka dekat ka ba nyo. Ke Bible ko ang ula pentip ia ke lenti hau Moses kat bai gi jingle agi kun Israel. Kensan Ukraine yo Moses bad gi kun Israel. Finda puli ini gi kat riu tli na shikman. Ukraine bai gi jing bhajong play bangim daiban klet gi jing le bhajong play su kensan Ukraine sepang Moses bad gi kun Israel. Ako afin shash ko regni. Ke Bible ko ang ba ublay upentip ia ke lenti How Moses open tip igi jingle deeds lani ki actions lani ki miracles ki kamba open tip bagi kon Israel kadi ka nega jingi per Moses bagi kon Israel ngakwa ban kran ne ka ai ka jingi per apreng Moses bagi kon Israel ka jingi per apreng Moses bagi kon Israel kadi ka ne bo Moses Hapreng jing kitugi kamba ki bau blai ule ka jing ya lenti bat ki kon Israel to ka south post nam ka to ka journey hang to pa wilderness hang to pa recloud ki kon Israel ru ki mat ka johi ka ba u Moses u yoi
umat Moses ru i ke juk bagi kon Israel ki i rei Moses pan udah tep ye galenti jong blai ka bagi kon Israel ki klem tep ki shu tep tang ye kamba fi ga kwa ban pini fi kene fin la pule bhai ke Bible fin salap kumne bagi kon Israel tang shu bakla ki la knyum yu blai amen tang shu bakla ki la tnum tang shu bakla ki kwa ban let bang se Egypt ha jing sha ula pelat ya ula pelat u blai leng bau Moses negeri Egypt ban yaj kene ke ri kanan ke promised land u blai ula pelat tang ba ki ni pat ki shu tnum ban bar ki shu knyum ban bagi ong i kwa no ban let se Egypt ba skum ta ki shu knyum si knyum hadu Moses ru ula kelumar kle ke Egypt ke represent ya ke bekerja pertai. Amen. Ke kanan ke represent ya ke bekerja belai. Lani ya ke jaka ke destination jongi. Hang ni yang aku apa fini i bahai kini ke point. Ngani tu ialah ke jong ke jingem. House nam 2005 ngayo ai ke jingpang. Bapa ngayo ai ta ke jingpang ke de ke belakam ke dan jide bat ke syadam. Bar ngana mut ngala yap biro ngan sia tu stat igani ma jerong kira inga hospital ante Bethany bar kadon ke jing betai jing kitit snam ni na po ngam kan mau su ke gerteng ke ai tu ke jing pang na ma jerong habang pe ak tu ke report bar haba ki betai gini kitit snam bar hata ka mit le ngala thia kom ba sita yo hospital bar kami ke snam bar khmot bar khmat bar sintor kami hado ngala ima imei jong ang akan mau ipriang dah kerja dabor but kesnam kami hadu bangal lingo ba hadu katu kesnam kami kala ban long ba kesnam kami hadu katu ban ngape i papa jong ila sudam ko asio ngai ko ba in yap so i papa jong a ban yang haru nama im don pertai so ila tiang ban apa ka wan ka nurse ketika naga jat ben regi kala jat gitu ban ki wan ben inject enga ban bagi inject ban ki tap arta di khmat menut pechu la ima doktor ru abo yang na jingkhang ada snow dom u doktor pej bar ukrnga khlie bar ukli gi khiti ba ukrnga khlie bar kata ka miet ka bangada snow thu dei ka to ka banga snow thu ki breu hatmer jo ga jingyap ki don ye gnu ga judge muj berkhan ye kata ngala experience bar ka jing play jo kata ka snam ka bal along seba plat bar ngana mut be bar ngan sayap ban ngape ye ka tu ka kenro antu ka jing thia ka don persha ka tu ka kenro ban ngong a try kani kan dei ka miet ka khado i jing im jonga ma bi ki pop jonga ngaklem du ai shuro ban khia mangala snow tu da ngan sayap bang try map i pop jonga ngam ko ban le du jong map i jing tam sneng jonga map lut i jing duna jonga baro tang hoi nga ko bangan poi sup neng ngadu ai kumta re ha ta ka klep mat i wani pastor kumba khat arbji min met kelamiat bang alingor kum no bayo rung tu klep mat le si ga lenti jong play nga nge bar bai bukti bar bai duai ka sange ka ta ka snam bar ba ka sange ka ta ka snam nga yothia ngala rai kho namam dan snam sho don gi batep ye ni story ki om dai kam da dai tang ka jingpang met ha ka met fiscal imat ka don ka jingileru ki don gi ong sakum taru imat ka don ka belong spiritual ga bele tengam tip ka ta ka dai ne am right hadin bakata ka snam ka sange but ka met jonga kadang recover suki hadin sitio ki wan kitu gi warden jonga tu ka hospital bagi orang nga fitip nem hatu ka men ngila shu yeng lot baro ban ngila i mapalat ya tu ka jingpang impat jui but ki bayeng jonga kila yeng do line na po jingkhang sidu segit sidu support na jrong support nama ki mot bai bangan sayap no Henry Yong tu doktor inga Yong la dom day vlaitem dan lacho la dom day vlaitem dan lacho bang ayo ke kamba ta janmen but fite ngaku lar yu vlaite try me prikia ngan le katan ta jome ngan shakri me ngan le kum ta ngaku lar te fi live nai ngaku lar but tang shipang kum ki kun Israel shaijip ngalen ublay ula pelada ula agi kamba ula ada mendai tang kata nggak dan sekat tu kat dia teligi kamba ke jingem jangan nganem dan por ban tholo dia kata arlai teligi kamba ki bangade ban yap mringa klem yam don na pedeng jongpi ki bela mate ki kamba ki yeng ki sam jongpi ki bela mat aga jingem aga family ki jongpi fila mate ki kamba ka way adin ka way ki kamba right
Check by lo ke jong ke jingem. Teng ngi ko ale chi Egypt. Kumolong gi kon Israel. Ngaling su samke ba Bible ko ong fin play na kitab Exodus Leviticus ru ke kren ni ke tu. Ko ong ne. Ko ong ba gi kon Israel gi sma bang tu piat bo renson jong gi Egypt. Sapule. Gi sma bang gi ken mau tau sok khia pedang ngam te bolong gumnu tau sok khia pedang. Udah sok khia bami tang portelang trai ma pedang ha portelang. Dia udah bukum nong ngamtip katok kum ta ke Bible gong usok ya pedang bagi doha jenggeri Egypt bat upiat bat urensun kisma bangi kita ikon Israel bat kini kisu kenyum bagi gong komoses balai me ya laming yang ni nyila de ban syong bagi seri Egypt haga jing si shala dang pen komik e gani nai fin komik si syang la Ukraine ni ke message ke wei gi seng asu komik si syai gani ka Egypt na ikon Israel ka dega pekorded amen ka dega penjenjar namar kisah ring merau kisah penjenjar ki pong ki jan ki pejot ka bam kambiang ka yeng ka sam kambiang ke eru nadu dan step hadu de miet kisah sempat bagi Shillong ki merau be yang tu bagi Egypt ka dega pekorded kat bayu Moses bat ka Egypt ka dega bebas ka Egypt ka dega bebas you Moses nama balai udan hayeng sim Fikin mawi ke story jo Moses. Udah lagi yang ke beriuk sepatam. Udah kun seim. Udah ni ke education ke biang tam. Udah ni ke jan ki riam ki ba. Kini ki model jo mentaro kini melaban yo itu ke jan jo Moses. Bau dan ya ke bau kuah, ke bau ang udan. Ngaling ongkum ni bawat ki girlfriends rubun. Bawa perlok jengau orang ngaku si siapa ni mahu Old Testament orang belai orang bersiap mendan palat kisam lah bani iway orang amdas ngau bang ini samlah jengah orang ngaku sedai iway pan bawa orang ngaku bani mahu Old Testament maka syak ngau orang ani fitu benun lihat si kalau kum tak ada ke jingem jong Moses Moses agak jing si syak udah ban orang mau utai ublay ngan lek biang si Egypt nama ke best dia ngah Penban ki ong degi kon Israel ngan le Egypt bar ka kordet pan mangiru ilong kum ta fite bale Moses tre ban le Egypt wat la da ka best you mau dan ni Jingsheptieng you try ka bagi kon Israel pan ki klam don ni Jingsheptieng you try ki Jingtip you try tang ha bagi pan igi kamba kani mga kwa ban kran ifi nai what you play tang nakadaw ba fidon kampa lat ka kamba ka jingem what gi kamba ngampen hier dorte nama uplay ule gi kamba uplay jengi ude uplay jengi kamba amen ule fite balai ule nama ukwa ban peni ba ula tambah kamut ba unsule ba ikat ba fipan teng bangi ngile wat kamba satu ngi wat kamba satu ban ngi wat kamba satu unda jubam iklam wat syu Lada jubab tengi wan, nanti kadau peleng ublay usit penslam gi gamba. Teng mangangala mati ke gamba. Ngamati ke gamba bangalingo namar paling ngakular ngaiti ublay mende bangamit. Ngakular si syai ublay. Try ngait me penem ngangala de ban yap te me penem ngam medang pelajem ke miracle ke gamba ma ai ke jingem jonga. Ngala ngait si syang ngar sakrime. Ngada kwa si syana ke donut ngale jeseng. Ngam ju kampe bi jeseng ke pormen shwa. Bang ngalek bang aku aban peniru you play bang la bani giwai ketaru ke donur ke babakla bang ngalek bang aku lang ada sisa rai fitep beleng aku alej silet tangkat tu ke de porda ngapoi si Egypt tangkat tu ke ne benai ngalapoi yang baga pertai kidan ki jingle junga ki peniam wat ye mei paparu hadu kataban ngakli ledeng on try ka ai ti gene nga je me malale ki kampa ma balai dengan aku asikwa ai gene Hakawai kasi nga ngau tu bawa la danga you play ru ngaklam don ni Jingsheptieng puram ka bana chapo ye piru ngan ong kejo wat ki kamba wat duai man la kasi wat you play kata ka di ka bedai henry la da fi wat you play tang na kata ka level ngilong tangkum ki kon Israel ki batip tang i kamba amen henry la da fi wat you play kumbo Moses utip kumbo Moses itu you play ngas ngau tenak deh ya belai bu ong kum ya Moses uang ya Miriam kum ni apa berke kenyum percaya Moses uang belai berkenyum unia udah syakri jonga ubang ya keren face to face udah parlok jonga amen mju yo keren face to face bu belai ladang imdan ke Jingsheptieng u belai amen fimdan jinge dai ke bajan bat u belai lada fimdan ke Jingsheptieng
yo play. Kani kadai ka banga ngai ka long lacking palat aga church. Kamut kaduna palat ke jingem jongi Kristan. Ngam kran dang hang ni. Kran keleng na, kelum. Ka Jingsheptieng you try, kadai ka bangi tip ye ka lenti ke jong play. Balai ngong e fi kani ka Bynta ka bar. Balai don't come ye ka Jingsheptieng you try, kadai na kani ka daw. Namar bo play un pen ye ka lenti ye ka jingem jongi. Pim kwa ba ni ye ka lenti ke jong play. Amen. Ka sok bhala daw play pen ye ka lenti. Ka nem pen ki ka no ka jingja ka jingem hakani ka jingem yengi. Ka dadan ka jingja ka ba kemen na ka ba ngausi na ka ba kumno ka nem dan ai. Kaban penki yangi ladangi don yagalenti ke jong play. Amen. Te kata kadai mengaku aban keren. Mo kalenti ke jong play open pau. Tang hai kiba Jingsheptieng you play. Sapuli ke sam ke ba arpusan. Thoi ke diary jong pi. Sapuli ke sam ke ba arpusan. Wong kumta. Wong ye ke jutang jonga. Ye ki secrets jonga ong play. Ye ke jing mayan jonga ong play. Ke sam ke ba arpusan sapuli. Wong ye ke jing mayan jonga baro. Ngapen tang hai ki brio ki ba Jingsheptieng you try. Ye kani ngasit keren ngasit ong manu ba don secrets. Baro ada ngi don secrets. Baro ngi don. Ngi don ki eki bere ngi don da ha jingem. Kela bendai ki bad secrets ne kela bendai ki good secrets. Ngi don. Tabangim ju kham itu ki secret jengi ki brio. Lani finda yat nang ni station PB fini kendo you brio bo fini meto da leleiro. Mau tu umde paralog jompi. Utu umde ubi jan bat pi. Ublay ru long kumta. Lada ka day ba un reveal un pen pau ye ka jing mayan jong ka jing long blay jong u. Ye ka jing mayan jong ka jutang ka jong u. Sam arpusan. Lada ka day ba un pen pau ye ka lenti jong u ngi day bendan ne ka Jingsheptieng you try. Malah ngi dan ne ka Jingsheptieng you try ngi long paralog ba blay. Amen. Lada ko aban long paralog ba blay le bhai kini ko way. Le bhai kini man la ka sngi wat ikini ngan sa peni fi kumno ngin wat ikini kumno ngin yo haga sam ka ba arpusan ngan ong biang ublay ngan reveal ye ke jutang ka Bible na do ba sedang hadu ba kut kadai betang ki jutang sudah pastor la aji kai bahai kata kadon na do ba sedang jong ka kitab Genesis u Adam kadon ka tu ka Adamic covenant ke jutang jong Adam, kadang sega jutang jong Noah, kadang sega jutang jong Abraham, kadang sega jutang jong Moses ke hukum. Nata kadang sega jutang ke bawan nak ni ke Jingaya ke jong Jesus Christ. Ba su jutang men. Wat ke song khasong man ru ke jutang hi. Amen. Ye kata ha jing sang aku abah ban keren dang ba. Away u mentor jong ong what ju batai start ke song khasong man kat ba phim padrung seta. Ha jing sang khwa ba. Tamang asit ong kum ni. Mabang aku upload dan keren kendian, keren laga keren. Ngong kum ni, fitip ke song hasong man kedai ke jutang ngasit orang ki parlong, ngam batai figi ki megi ki pajonga, ngam batai ki bay ringkat senam bana. Fitip ke song hasong man kedai ke jutang, nai le kelumar, nai tur kelumar, lada fim sengau igi jutang, fin kelumar dah, fin le kelumar. Ngasit ajing kai ki kena samlang ni rung wat pat kwa ban rung kelumar sega syongkha syongman wat tang ban yelang samlaru da perkhat ba namang isu hap kai ki temptations hagi jing pen shoi ba ngasit keren ni gini ngasit keren komik ru bagi dan ki ber kiro igni ga we ki jeseng ngong fitep bale si samlang yen ya ba ngai teng teng wat ki bala yes thoru ki yen ya ke Bible mo ke Bible kata Kapertai ke sidong kumni opposite attracts. Ke sidong opposite attracts mo. Henry ngong lada fi perkhat wahai kata. Ngayo asngaw we brio bo ngai kani. Banga das ngaw hab jumbot. Uang opposite attracts and then opposite attacks. Banga iga dei shisha kata. Fite balengi attack. Emang im sutu ige jutang. Ngomong bakam don syu kata kajing huri hurangam keren ni kata. Henry ngaku ada begini ilupa. Ba syua begin le ike bayi day ba jutang. Syua begin le ike bayi day ba ba mayante ke covenant ke jong play. Fin happen yos ngau no play. Fi happen don ke Jingsheptieng ke ba day no play. Fi don the right kind of fear ke Jingsheptieng buram yo play. Katakan sepen pawingi kumno begin ke jutang. Amen. Fikir mau Jisu bukan hadian bau dap ai gitu ka parsi sepang unong bed ka parsi unong bed undul adap ai gitu ki
kiwan gitu ki brio ki angko try ngim sngau tho kala e pelat gani bau jisu ang haga jing shisha ye ga jing mayan jong ke hima jong play nga IMP re kita ki be shabar lada ki yo iru kin yo I tamba kin nem sngau tho bar lada ki yo sngau ru kin yo sngau re ki nom champang vi kin mau gitu vi ka jing mayan te jong ke hima jong play u play u kwa ban pen pau te hingi Henry kita ki bersabar par kim sengau tu ngam kuat ada bengindai kita ki beriu ki bersabar fitep ki kita ki beriu bersabar ngam keren kita ki beriu ki bempat priang you try ngam da keren kata ngam keren ki beriu ki bemdan ni Jingsheptieng you try lada film dan ni Jingsheptieng you try fide ki beriu ki beran sabar finda puleru film sengau tu fio iru film sengau tu fio sengau ru film champang Amen. Tinata ka daw ngan penkot yang ni ka Bynta ka baar. Balengi dan kami ka Jingsheptieng u try. Namar bengin tip igelenti ki jong play ka beningkong ka de jing start ru ka de jing sedang jong jing start. Natangi long paralog baru play but unsa reveal un pen pau. Un pen pau ye kita ki covenant un pen pau kita ka jutang kumno bengin im. Ba nang tada nga ong signi ko way. Ngin job ru ye jing pen shoy. Ye ka ni tanga da kren da ka experience. Ngi kena samla kan ni ka khamde gi kena samla kwa vin sha skor ngi kendo palat sibon da ga jingle ngi kendo ka jing pen shoy ka ba palat ngi kendo gi temptations ngi kendo gi addictions ki ba palat bar kamlan teng ka lat teng kamlat kan ni ka addiction ngi duai ba ngi wat lat bat ngi klamlan dan ki ba hab ka drug addiction dan ki ba hab ka pornography addiction bat ki way ka jing di kiat bar kum ta ter ngim lat da namar bon di kena samla gi ba kolenga ngani tu kumagalong umde bang sarong nga Syiemlieh kendo iki nga duai nga islok nga bukti iki bagi tu ka jat addiction wat tang menta ka tayoru dan kumba ar laingut ki ba phone nga bagi tu wat vitem yala ka jong ka jingem ru nga ma de kene bangala mla shisha da ka wepan mla de tang ka Jingsheptieng u try ka ban pelat yangi ba dan we kuna u ong ha ba ka addiction bu ong mla chu vitem nga ong kumno ngala ong le kum ni ong ngala le ong le sida kum tu ye ka taru ong ngala le ong fila le kum ta ula le la pen ilut ni ginong rem na ka bible la pen iwa di jing hikai ki bana ki balong na ka perthairu ula le lo ruang ta ba omlan ha ga we ngi nga ong u le kum ne ha ga por ba ka wan ka tu ka jing pen shai ka tu ka urge ka tu ka jing le ka ba fi kwa ban ba ka dan ka tu ta ka bor ka ba ye le ba fin hap atu ka jing pen shai ong ha ka tu ka por ong dem ko se word ngong phone ngan duai texting ngan duai fi dem ko se word pan ye ka Jingsheptieng u try but dan ki kena ki bale shisha ki ta ki kena samla ba ki ong ka dei shisha ngi lat shisha ngi job shisha ki temptations ngi job shisha ki addiction but ka dei tang ka Jingsheptieng u try ki ban pelat ngi ka dei tang ka Jingsheptieng u try war ka depression ro nganem da kran thani ka ta ni maka khamlong complicated re wat ka taro dengi dani ka Jingsheptieng u try ngin laj amen tongan poino as ka ni ka Bynta ka basaw lani ka balai ngan ong kumno pat bangin yo yang ni ka Jingsheptieng yo try plebat nga nagikita proverb gal nong ba ar ngan pen ifi ha kanu kam ngin yo ka Jingsheptieng yo try ha kanu kam ngin yo ka Jingsheptieng yo try puleban nga nagikita proverb gal nong ba ar kada khat santali gitu ki benakmat jang lenong ke baar proverb ke bible ko ongkom ni ku khon la damen pediang gi kitien jonga but can show ye ki hukum jonga ban me kat ban pendam ye la ka score je jing start ban pendai ye la ka donut je jing champang balada me yam ye wat ye ka jing sngo tho but men penjam ye la ka kitien ban yo ye ka jing champang lada men wat ye ka kumba wat ye ka rupa but men wat bnya ye ka kum ye ka jing champang kum ye ka spa balabore kum tate men syam ye ka Jingsheptieng u try amen but men syam ru ye ka Jingtip yo play kidan katu kan ni lagi point sang ni pe hang ni ka bakhat do wang kum ta men syam ye ka Jingsheptieng u try pitep lang idan ni ka Jingsheptieng u try ngim ngar ko mga ong fina sedang da nginem da tiang than ni go pan nginem da tiang than wa de ka jingyam nginem da tiang than wa de ni ka klamro ka jingem jenga ba jong phi ka dan ni khti jong blada kam da dan e ka khti jong ka jingpang ba jong ka klam wala nang i haban pikir ka jing ya lenti man lagas ni henre ka ba khat do hi la fi per khat ba ka dan ha ka khti ka jong blai
bangin skau thu pat bangin don ni ka confidence kumno bangin yat klem ka Jingsheptieng kadai bangin skau thu kumno bangin wat ye kate ka Jingsheptieng jong try kate ka fear of the Lord kate ka spirit of the fear of the Lord ngin wat ye kato ka jingem jongi fitem nem ngan ngasukan mau kan san mentan menta finda puli na ka kitab Isaiah kal nong ba khatway Isaiah khatway sia puli sa puli kitu khat giba ningkong ter ka Bible ka itu lupa pang Jisu ka itu lupa pang Jisu ka ongkom ne ka ba uniu de Messiah uban sawan bar ka itu ki nyau tli ki seventh manifold anointing lani ka spirit lani ki umensim ko ngan ongkom ta umensim ko utrai kam hau Jisu haki nyau rukom sa puli kia thu lupa yo Jisu haga kitab Isaiah nang bakhatway wangkum ne wang bau Jisu unsadani umensim ko jangka bor unsadani umensim ko jangka Jingsheptieng jangka Jingstart bar kum ta ter ka Jingtip bar kum ta ter bar ka bakhat do vitep udan ye ka Jisu kong Jisu udan yo umensim ko jangka Jingsheptieng you try bar ka Bible ka itu untuk ong ba Jisu uni Messiah khams ngobha haga Jingsheptieng you try kata ate kadai ka ngas ngau lingo bau Jisu da ka Bible ka pareng ka ongkom ni he delights in the fear of the Lord delight usngau bhade kene udah ngau bang kene udah sim serious kene wala da Jisu de start dan ni Jingtip bad ka bor bar kum ta ter hendre finda puli na kitab Isaiah ka ongba Jisu kham shem ngau bha ye ka Jingsheptieng you try tela da ye Jisu ubade khon jo play ubakhlem pop bar ubiang lut na dong sedong wat ya uru dan kami ke Jingsheptieng you try kat no tam manga bat mafi amen ngidan kampalat ye ke Jingsheptieng you try ke jingem finda plele na ke city Hebrew nang besan dekat ke benyau ke Bible ko angkom ni bau Jisu unda duai ngan paraphrase habau Jisu duai khmat jo play ujubab ka way pa ka way ke jing duai ke jong hato fim kwa bau play ujubab ke jing duai jongi amen ngi duai sibon ki jing duai dan ki bau jubab dan ki bangidang apsa ke jubab re Jisu mankat bau duai ublay ujubab ben baga Bible ko angkom ni sitis ki Hebrew nang besan dekat banyau ko angkom ni ko ba ublay ujubab yo Jisu namar bau dan ye ke Jingsheptieng re ublay po ajong amen kataru kal lesi kan dega way nagi points balengi dan kam ye ke Jingsheptieng you try bau play unjubab yengi amen finda puli biangan poisi kan ke kitab proverb kal nang baar mga puli mentan kong kokon la damen pendai ye la damen pediang ke ktien jonga men pendam ye ke skor ke Jingstart men pendai ye ke donut ke Jingsheptieng bar ngasit perkat ye ne ngasit perkat ba ye ne ba udan ubreu uba start ba udan ubreu uba Shempang udan ubreu uba start wisdom wise ba udan ubreu uba Shempang understanding ngasit duai khma jombleng on try hato nga de uba start nga de uba Shempang nga don lang broar nga khlem don na ngasit wa de kene mo try ubreu uba Shempang pa utau ubreu uba start finda puli na ke kitab jong job kal nang ba arfu pra fin salabi kene ga de khadru ga de ba arfu prai ujob angkum ni ke Bible ko angkum ni ke kitab ujob ba ke Jingsheptieng you play ke de ke Jingstart kat ba ke Jingkenria na ke besniu ke de ke Jingsheptieng amen la fi ko aban tip fi start ne fi Shempang ne fi don broar ne fi klem don pet nang tu na ke kitab jong ujob la fi don ye ke Jingsheptieng you try ke ne ke fear ke belong reverential fear be Sheptieng buram you play fi don Jingstart Henry la fim ken riapat na ke besniu mangibon ki besniu ke jingem la fim ken ria na kata kamot ngi klem Shempang hang ni ko ong to pendai ye ka donut aga Jingsheptieng kamot yu kata kamot ken ria na ke besniu la don ka pop aga jingem ke jongi ken ria wud na kata pan map repent kelag pemot ya chekmat amen hang ni wong pendam ki skor mot da skor ba kamot long serious ta hani ka kren ru ban pendai ke donut ke Jingsheptieng kong wat kumbawa di rupa lani ke kesiar kani kam de ke besok ladang kren kani ke topik ke bakham kani ke message ke bakham finda puli na ke kitab proverb lenong bening kong le ke besngau ma nganam puli ne ublai uang nganam jubab ke Jingduai namar fi klem jet ke Jingsheptieng utrai
Vì cái Jingsheptieng utrai cái đây cái choice, cái đây cái Jingjiet, là đã phim jiet, phim xem, cái này cái bắt thọ cái kitab proverb là nong boar, cái này là đang achu ai cái way cái content, là này cái way cái sentence, cái một cái personal relationship jong ibu play. Là đang idon này cái Jingjiet day cái bắt shimat baru play. Ngi pen biang bahai cái này, ngi wat you play dah, ngi rong si cái Jingtip cái bejeliu, ngam keren ni cái tu cái Jingtip 3 minit, mau cái bangi Jowai man lagi si cái tu Jowai, melelai Jowai cái tu. Rồi ngi keren ni cái Jingtip cái bejeliu, ngi keren, but fida Shillong bon kenta cái khtiin cái jong play, fida wat deh, fida ti, fida wat, kumba wat ni cái siar bergerupa. Rong si cái Jingtip baru play cái bejeliu, cái keren ni cái personal relationship baru play. Lepas fi rong si cái personal relationship baru play. Hang ta fin shem ye gani Jingsheptieng utrai kade kan ne ta gabadan kami nga bade fi la dang ila ban le pha ye gani ngim lei ge jingem ngim da lei than na ge jingem nginem da ki khusrai than ye ge ero ha ge jingem na ta fin da puli ge kitab sam ru gal nong ba lai saw ka kren ye gani ublei wang manu ba khwa ban tip spang ge Jingsheptieng jong utrai wan hang ne ngan hi kai da fi puli wang kenria na ge jing kren sneo iki we the check bayu thliet ke kren komta war ka jing kenria na ke basneu ban kren nau new thliet jongi na ke sintor jongi ko taru gede ke Jingsheptieng you try amen amen tongin long you ong lang amen kene kede bang khwa ban pen fi ne ke janmit ke Jingsheptieng you try kede ke number 1 priority hakmat jong play nadu Genesis hadu kitab jingpen pau fin lap ika Jingsheptieng utrai kadon nadu besdang hadu bakod but mdai tang hakani shabneng ru gandon ko mga ongi fi mene but habaka Jingsheptieng utrai kadon kam lei ika jingem jongi kam da lei than ngam nang ban bo kan tin ta kadang repeat ngan peni fi gani ko wai ngako abaka worship team kan ready no ngini money you play da to ka Jowai ko ang glorify your name menenga yo skawi ka presence ka jong play ada long ke bala one no sini khmat ke worship team nga krani ke ni ke Jingsheptieng utrai nomor nga i bakalong lacking plat kadon ke jing duna de ke jingem jongi ni na samlaru ke duna plat ke ni nga pe ke yeng ki samru ke duna nga pe ke Jingshakri ru ke duna nga pe ke riba ke jaj ben ru ke duna rei u blai pan uwat ye ki brio ki Jingsheptieng u man lagasngi ke Bible ka ong kumne finda pule bagi khmat ki jong utrai ki shat sharom bar sheneng the eyes of the Lord moves to and fro ong kumta sharom bar sheneng jong ni ke perthai ban wat i kita ki besenia ahu play ki bedan ye ke commitment ki bedan ye ke ni ke jing IT lot ahu play ki bedan ye ke Jingsheptieng yo try ke bedai I have a play u yat ni ke janmien hagani ke kamera hagani ke hall hagani ke jiseng bara bo ya je ke ri jongi ke snong ke jongi ke ri kasi ke ri jantia ke jongi baro ko wai ke jilla jongi ngam kwa bo play unem shamingi bangi klem Jingsheptieng you play ngam kwa bo play un yo iengi bangi klem Jingsheptieng phane you play ngam kwa ai kata nga tho ang ni ke conclusion balai ngi don kam i ke ni ke Jingsheptieng you trying a tho artli ki points ane bagawai gede kene ban pendap ika calling ke jingem ke jongi te baro ang idon ke jingkhat ke jong play ke crowd baro ang idon ke jingkhat but kam dai ke basuk ban pendap ke jingkhat nama bon ba ke Bible ke ong sibon la khat nrei kendia legit ma am baro khila ban pendam ma kam dai ke basuk ban pendap ye ke jingkhat ke jong utrai ke jingem ke jongi ni dan kam ye ke Jingsheptieng ke badai no play finda pe you Joseph, finda pe you Moses, finda pe you Abraham, what u Jisuru. Open dap ye ka calling ka bana beneng. Ka holy calling. Open dap ye gani mangirung ye haban pendam. Dei tang na gawai ka Nonglum habang ye don ye ka Jingsheptieng ka jong utrai ha ka jingem jongi. Amen. But hang ni ngan pen kan mau ye fi ka tu gawai ka mga ongi fi manage pang Jisu. Kene ka dei ka point ka bakhat do. Ba ka Jingsheptieng utrai kam dei ka ba shuja kan san kom to. Kadai ka fi what you blame man lagasngi fi jet kadai ka choice fi jet man lagasngi you play fi jet man lagasngi ban Jowai ban rong ban Shillong hai kijat ki jong utrai but ngan pen kan mau fi ni kawai ba umen sim ba khoi udai ke Jingsheptieng you try
la fi yai la nyu men sem ko ngim dan Jingsheptieng you try u Jisu la pensle do men sem ko but u men sem ko jong ka Jingsheptieng buram you try ka sensyara ka jing ka jong Jisu but udah ngob hai kata ngakan mau ha ni ka por wat e ka tu ka lenong ka beningkong jong ka kitab jong siti sigi Hebrew ka baong ba u Jisu u play u pensle da ko umpnyang jong ka Jingkmen you Jisu palat banigi paralok baro palat banigi breu baro u play u pensle you Jisu fite belai na marba u Sheptieng buram you play but hang tu ko ong ba ula eat i ka hok but ula isi i ka pop amen tongin duai ne ka janmen bo play un ayu men sim khoi jong ka Jingsheptieng buram you play nang ni pat ngin se practice gini ki points ki banga pen ifina do mene ngin what you play ye ka Jingsheptieng ka jong try man la ka si ka jing jengi dai tang ka de ka ban protect yengi what akini ki sngi ki bakhat do finda puli ka bible ko ang hakisi bakhat do shipon ba akin sa paiden what mentaru la da fi page ba la da fi long aware ye ka ni ka pertai jong ki kristan shipon ba akin nong elam menta ki paiden ka dai shisha ka si bakhat do but ka protection yengi ka jing yanda yengi bangin paiden kanda wan lele ka persecution la ni ka taga Jingsha leben ki kristan ka bania dayangi ka datang ka Jingsheptieng you try amen tongin le khmat jong play ngin mani ini ka Jingrai glorify your name la daga long tongin yang lang no sendan baro in mani si por you play ini ka jamin money daga download baro. Hallelujah Lord. Hallelujah. Jesus. Jesus. We love you. We worship and adore. Glorify your name in all the earth. Yes, Lord. Glorify your name. We glorify your name. Hallelujah. We glorify your name. Glorify your name in all the earth. Togin rong sige jing money ga bejlio. Father, we Yes Lord. Yes Lord. You play you pa ba neng. Hado ka no bo eat yang ba dia pi. Hado ka no ka jing pa ka jong play. Hado ka no ka jing crowd ka jing mayan ka jong play. Ka jing map ai ka crowd ka jing ai ai ka crowd. In money shisha you play. Kabasaingi ka deving in Sheptieng buram you play. Kabasaingi ka deving in done the spirit of the fear of the Lord. glorify your name. Ben sema ko ng khad eme. Ben sema ko ng khad eme. Kalbang inang money eme ko try. Ben sema ko one. Holy Spirit ng khad eme.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Kan menginang money make go try. Kan menginang money make go try, Jesus. Men sema ko ni kan make go try. In your slow, you can jump and sled, jump in men sema ko. Yes, Lord. Glorify your name. Glorify your name in all the earth. In money you try to get to do baro. Yes, Lord. Oh Jesus. Try in money make go try Jesus. Try me crowd pelan kecingin kecang. Hallelujah, try Jesus. Men sembah ku ngekat ini. Glorify your name in all the earth. Hallelujah, glorify your name. Yes, Lord. Glorify your name. Hallelujah. Oh, glorify your name. Hallelujah. Glorify your name in all the earth. Oh, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. In crown, curtain, Syiemlieh. Hallelujah. In crown, curtain, Syiemlieh. Try. In crown, curtain, Syiemlieh. Hallelujah. Baruch in crown, curtain, Syiemlieh. Yes, Lord. In crown, curtain, Syiemlieh. In crown, curtain, Syiemlieh. Hallelujah. In crown, curtain, Syiemlieh. In crown, curtain, Syiemlieh. Hallelujah. Baruch. Hallelujah. Hallelujah. Curtain, Syiemlieh. Trying to get to your thing, hallelujah, men sema ko ni kademe, men sema ko ni kademe. Yes, curtain, Syiemlieh, hallelujah, yes, Lord, hallelujah. Ngakwa afin kabreb gikmat. Ngakwa afin kabreb gikmat. Ngakwa afin duai te la ke jonga dono de kmat jo try. Pani ke ne ke Jingsheptieng no try. Pani men sema ko jonga Jingsheptieng no try. Ngakwa afin yet ila ke jonga jingem shimet. Ngakwa afin wat de ke yeng ke jong fi ke family. Wat ye ke jaga troy jong fi. Wat de ke Jingshakri ke jong fi. Ni wan la ke jonga jing iken hon. Ngakwa afin wat ngakwa afin duai ye ne ke janmet. Wat ila de. Fi donem ye ne ke Jingsheptieng no try. Ma ke ne ke de ke ba kmat tam. Nega jingem Kristan ke jongi. Duai ngakwa afin duai. Pani umen sema koi. Kadi umen sema koi. Umen sema koi jonga Jingsheptieng no try. Kabau Jisu udah burami ke nega way. Ke jingpen sledge umen sema koi. Ngakwa afin duai. Ngakwa afin duai. Kan baganang yad ke music. Ngakwa afin duai. Hallelujah, try. Trying it duai go try Jisu. Trying a duai go try nigga klemat go try Jisu. Kene message ke ba ai go pa nigga janmit go try. Kede ingi baro go try Jisu. Kamdai tang ye no kede ingi baro go try. Kede ige riba ke jalpen real. Kede ige jingeseng baro. Kede ige jingshakri baro. Kede ige pertai baro go way go try. Men semba ko nga khat eme. Men semba ko jang ke Jingsheptieng you try. Khat ba men tap.
Hapo jangi ke bajeliu tam jaga dono jangi. In your igni ke men same ke badai na me go try. The right kind of fear. Ke Jingsheptieng ke badai na me go try. Kena menginem Jingsheptieng ke way pat go try. Mangi em ke pertai ke badap da ke Jingdo Jingkerman go try. Ngiem ke pertai ke badap da ke kubor ke bapenting ingi go try. Nre trying a do I ini ke janmit. Men I hapo jangi go try. Ke Jingsheptieng ke benang go try. Ke Jingsheptieng real play me go try. Ke Jingsheptieng buram go try Jesu. Try ke Jingsheptieng buram ngadua go try Jesu. Try bagan dan ban go try. In right tang si sen itu ben crowd gerteng jame. Yes Lord. Trying a do I go try. Ki kon jame go try. Yes Lord. Ben crowd gerteng jame. Ngako afin pledge mod ika jingem la jong badu play nika kema ngako afin kabre bigi kema pledge mod yo play yo men semba ko yo Jesus Christ nika kema hallelujah hallelujah try hallelujah hallelujah ngako aban ailat nika podcast ba fidang kabre baro Haga jing donjang ke presence ke jong play ke anointing ke jong men semba koi. I kani ke bang keren na do men ke Jingsheptieng buram yo play. Kade ke choice. Kani ke ke sngi ke ke janmet ke ba fila banong. Trying a jet kade ke jing jet kade ke choice. Trying a kwa ban jet ye ke Jingsheptieng ye me ko try. Mar try day tangani ko pa ke ban ri nga ko try. Day tangani ko pa ke ban ai ke jing slor ke jingem. Day tangani ko try ke ba mesem ngopa. Lese ke message ke day fi. Lese ke day ke yeng ke sem jong fi. Lese ke day ye ki paralok ki bahing ki jong fi. Ngako ban ai la de fi. Leta fi kwa ye ke Jingsheptieng ke badai no play. Ngako afin pini dak de ke barak ting enem kot sekmat. Ngako afin rai ki ti si jrong. Ngako afin rai ki ti si jrong ong ai si bon. Ngai ngo you play un kirku ifi. Si bon ba ki rai ki ti. Tongin le ini go way. Wat ngi ki baklem rai ki ti ru tongin kiner. Tongin kiner ki ti jong i so play. Namar kani ke message ya baro kam dai tang eno. Ngin kiner ki ti jong ini dua ini ke kleman. Ngan khadi basan ba zenet I basan ba lari basan ba red kinwanang ni nakmat kin kineri ki khti jongki shata ngin release ngin pelat ya kani ka jingpen sle jong men semba khoi haka donod haka jingem jong kini ki khon ki barai ki khti kini ki khon ki jong play ki bidan kami ke Jingsheptieng ko afin wan kam sini se khmat ki basan ba e jongi Kneri ki khti shata release ko ma firu pin duai khodi ke Jingsheptieng upad lang jong play khodi ke Jingsheptieng ke jong try ke jingem jong fi khodi ke spirit of the fear of the Lord ke jingem jong fi pidan ki jingele ke jingem pikwa ban job ki temptations khodi ke Jingsheptieng you try pin job ki jingele pidan ke jinge ke yeng ke sam pidan ke ai ke ba fikwa ke download ke Jingsheptieng you try pikwa ke jing slor Fikwa ke jing em slam, fikwa ke jing hon na ke donut, fikwa ke jing hon na ke jing em, fikwa ban hon ke satisfaction, fikwa ke ta ke jing em, pani ke Jingsheptieng you try, pani ke men semba koi, pani men semba koi. Hallelujah, trying a caught him men semba koi. Si bon ba ki kon jame ko try ki barakti. Si bon ba ke nige jing seng ko try. Mi ke donut junkie, mi yo ke jing em junkie ko try. Mi ilot ko try Jisu ke rung ke mi junkie ke let go on. Me tebi ki struggles junkie. Me tebi ke jing ke sad junkie go pa. Me teblot ko try Jisu ye ke jing em junkie paro. Trying a do I go pa. Bakat ba kinang kneri ki kti. Men jubab ye ke jing angnot junkie go try. Kibudan kami ke jing kya go try. Men ai ke jing pen kya ke ne janmet go try. Try kibudan kam ye ke jing pen sledge ke Jingsheptieng. Trying a do I go pa. Ke Jingsheptieng ke jong me go try. Kan don go pa. Kan rung
Shaka ba jiliu tam jang ka dono jang ki go try. Na yo snowy ka jing pen sle agni ka por. Na yo snowy men sem ba koi. Na kwa fin pen jami ki sol jang fi. Na kwa fin ka anga kmat jang play. Ka anga kmat jang play. Pani yo men sem ba koi. Jang ka Jingsheptieng you try. Try kal ba ki kon jang me ki nang duai go try. Kal ba ki nang pani me go try. Na duai men I go try. Try shower upon us go try. Try te you slap go try. Jang ka jingker ku jang me go try ki kon jang me go try. Try nga duai ka Jingsheptieng ka jang me. Kan long ka jingem jang I go try Jesus. Hallelujah try. In money you try. Hallelujah. Yes Lord. Try and try but I go me go try. Money me go try. In my presence me go done. Ka jing pen sle men sem ko ka done. Let's go pura me go trying let's go mo go try. Try kal ba ki kon jang me ki nang duai go try kal ba ki nang money try. I ka Jingsheptieng ka ba day po jang go try. They thank ni go try Jesus. They thank ni ka ba don't come ka jingem go try. They thank ni go pa. Kal ba nang glorify ye ka kerteng jang me. Inang pendat pura me ka kerteng ka jang me go try. Hallelujah try. I can air jang men sem ko. Kan tuot go try. Kan ki light go try. Hallelujah try. You're the Lamb upon. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. And to you we lift our hands in praise. Yes Lord. You're the Lamb upon. In money she bought you play. Kimat ngan duai manga ngakwa lada filong comfortable ngakwa fin kner beng yikti jongpi ngan duai kadon ka jing anglu da kadon hut junga bangi ki khon ki jong bleng in da la shi sha ye gane yela diru ngakwa palat ye gane bangan don ye ka Jingsheptieng ka badai no play bani ka banga Jingsheptieng ye ka way pat ngakwa bangi baro ngin don ye gane ngan duai ne benta jongpi. Hallelujah try Jesus. I ka grace ka jong me ka jing I ko pa. Yang ki kon ki jong me go try. It is high time kala dek biang palat ka por go try. Kala biang palat ka por go pa. Kani ka ding ka baklang ka don hut jong go try. Kani ban yo I kon jong me go try. Bagi don si shy ka Jingsheptieng me go try. Try I jing I yang go pa. Iki ni ki kon ki bapet na yang go try Jesus. Iki preu si bon ki badan hang ne bat skeleng satlang. I yang go try ka dei ka por ka bagi don kam palat try. I bagi nam wat ye ka way pat ko pa. Ngin nam sher hem ye ka way pat ka jing em jong I. Ngin wat tang ye ka Jingsheptieng me go try
Jesu. Try nga duai kat manginang kner go try. Ya Rab yang au bekren ini ke message. Ya Rab yang igi bepriang ini ke message try. I ke special grace ke jame. Ke bekerpang ke jing ai. Ke ban penla ya ke jing bamla jongi baro go try. Ke ban penkot ingi syame. Ya ke jing bamla kot jongi go try. Try ai ingi baro go try. Nang ni shikmat go try. Ke jing pen slam men sema kot kan yai ne bangi. But try having in yai man legacy go try. Ladang aklam laban pen sngau thulu di kene. Rai ka jing pen sle jong men pen sema kot kan hikai yangi man legacy go try. I bangin wad ye kene palat bani ka ksiar bani ka rupa. Palat bani ka spa ka bela bure go try. Try me ong magade ka spa bela bure. Me ong gade ka jing kan show go try. Try me klam bure bangin em lap. Me klam bure try bangin em lap ye ka. Rai me bure tangi kita ki bawad go try gen shem. Try nga duai. Ba men ai ka download apo jongi go try. Men tap apo jongi. Ha ka jing em jongi man legacy go try. Try men tap ye ka download. Mangin trang ban jet ye me. Ban wad ye ka ne ka Jingsheptieng go try. Ngin dani ka personal relationship. Ka pabiang ban me go try. But bangi rong si ka jing duai ki bajilio. Ngi shonga ka ktien ka jong me. Ngi job men siem shabar go try. Shaka hima jong me try. Nga duai men pen la ingi go try. Hallelujah try bangin dani ka Jingsheptieng ka jong me go try. Nang ni sekmat go try. I bagane ka meet go try. I bagane ka jan meet go try. Kan day go try. Ka turning point ni ka jingem ka jongi go try. Abangin siem serious ya ka Jingsheptieng me go try. Day tangkata go try. Kaban penken ria ingi na ka basneu go try. Day tangkata kaban penlong ingi bingin don. Ya ka jing start ka baga berthai kam laban ai. Day tang ka jing start ka bana bneng go try. Ka Jingsheptieng me go try Jesu. Trying I look ka buram se me go try. I ngi bingin nang ban im hakani ka Jingsheptieng me go try. Ngin job igi men sim gi ba godor se gi hima ga jame ngin pen yar ye ka hima ga jame ma men yo buram ma me go try le ye kene na mata ka buram ga jame nai le na bata ka buram ga jongi go try nai le na bata ka buram breu go try le ye kene ka kamba na mata ka buram ga jame go try ga ken mau go try ga ktien ga jame ga ba ong go try ba ka perthai kan senang dum nang dum ka jing dum tliu kan sa tap igi jat ben riu en raimen ai ba ka jing shai jame kan thaba hangi go try ka banang dom ka perthai katangin ang shy mangigi kon gi jame gi bela siu spa da ka snam ka jame. Hallelujah I ga jing tap to you try. Hallelujah try. Hallelujah in Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. Amen. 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 Thank you Lord. Gan ai tino hi balaj. Thank you Lord. Hallelujah. Ngai kelalong ke jingker kuingi. Kelalong ke jingker kui kelong yang long sem ke belayo ban Bynta hagane ke jan met ai ke ktien ke jong blai ke de ke ktien ke bola pen kraw halor ke kerteng bro nda duai de ke donut bro ba ke jing suk ke jong blai kanong ban yo ban ri kendong yang i way pe way kam tam mi gitu ke bedan ke yeng i sem ngai kelalong ke jingker ku shibun ap ngi ai ku blai ap baro ke be wan hagane ke jan met kum ju i ban yeng na sem ngi ai ku blai ap hadu bang de shem biang la shem de yo ke ju ko por hagane ke jaka tigala poi se ba wa ju ji shikri ngai ke por he basan lari ban duai ai ngu nam ta ke tien ke jong blai ba kum ju an plai ngi krup wai ton Jowai na try sa sien pat ko kunrat hagni ga jan miet ablai ngis ngau kan try na bada tien ka be try ka ba malai ablai shala ke jogi priyo kan try ga de ga jan miet ablai bangana ngai ablai kan try ba ga de ga tien ablai ka try ga de ga tien ka ba dei biang kan ko kurat ablai ndagam da jangi wave kai kan ko kurat ablai jaga try ngi ailut shame ka buram kan ko kurat ablai try rap ablai ngi try bi laban jet ablai ya ga ban Jingsheptieng ye me kan ko kurat ablai da ba ga Jingsheptieng me try ga de ga jing sedang jo ga jing start ablai try Chisuba koro try ngidan kampalat ablai kan try ye ke Jingsheptieng blai ka be shisha hi ki donut ke jigi try Chisuba koro try ablai joka try gin mi da ga jaka try rengkat ma ga jingker khu ga jobe kan pa ngada duai kan try ablai kerpang try nagam da ablai kan try shakri jobe try iban ablai kan try kikmi kikpa ablai kan try ki ba support ye ikan ko kurat ablai try garan ga jing ai ablai kan try ha ga be nang la shu ablai kan try ya gaban kren ya ga
tien ka jabe try ha ka bor ka jong sim khu jame kan ku kurat ablay pelat ngi wei pe try de ga jaka try ha ga ga jan mi try de ga jing ker khu ga jame kan try ki ba bhatam kan try ngin mi de ga jaka try ki prieu ki bla ker khu ablay de ga jing shisha ka jame kan try but try ka ba wai no to ai ba ka jing e ba ka jong blay bo pa jong yu ba neng ka jing ai ka jong Jesus Christ bo try ka jing hikai ka jing slak ka jing pechat bor ka jong men sim khu jong play kalau rengkat bat pi wei apa pin mi no ne ga jaka rengkat bagi riu khu ke badam bagi ba mani me nado mendapat syadu ke ba pam jukut amen but amen way our lie ya ro you try ya ro you try ya ro you try